Ka lehniam Behdieñkhlam jong ka Seiñ Raij Jowai mynta u snem ne ki saw sngi lai miet ka la ïaid shait shait ha ka jingpynkhreh bad kane ka shad Behdieñkhlam kan sdang naduh ka 30 tarik Jylliew bad pynkut ha ka 3 tarik jong u Naitung 2024. Na ka liang ki nongïalam ka Seiñ Raij Jowai naduh u President Bah Hercules Toi, Vice President Bah EMH Passah, Assistant General Secretary Bah Wairaki Kharbuki bad u Dolai ka Elaka Jowai u Bah Puramon Kynjing, ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor ha ka sngi Palei, ki la pynsngew ba ka jingpynkhreh ïa kane ka lehniam Behdieñkhlam ka la long kaba ïaid beit shakhmat. U President Bah Hercules Toi u la ong ba ka jinglehniam mynta u snem ka long kaba kyrpang, ha kaba ki nongïalam saiñ hima naduh Myntri Rangbah ka jylla, ki myntri sorkar bad ki briew kiba nabar ka ri kin wan ban sakhi ïa kane ka sngi. Ha kane ka lehniam Behdieñkhlam la kyrshan lang naduh ka tnat Arts and Culture, Tourism, Planning, NEC bad ki bor pynïaid district. U Bah Toi u la kyntu ïa baroh ban ïatreilang khlem da kheiñ ïa ka niam ka rukom. Ka ri kiwa hapoh chnong, kiwa sngewsih hapoh chnong jani, kiwa sngewsih jarot ruti. Ïa ki ri waroh da pyrkhat wa u kyrpad ïa ki wa sngewsih ki, ki man thaw bok ka ri ha ïung, ïa li sngewsih ki ha kini ki sngi, ha madan ta pynleh haitai. Hei wa na liang yong ka Seiñ Raij da dep ïa klam ïa ko wa ha ka jingïachem ngi wa ki waheh chnong ngi dep da ïa klam ïa te wa ïa ki ri ko sngewsih jing jarot jarot kier. Ïa li sngewsih ki haitai ha madan ta pynleh ha kini ki sngi khamtam ha ka sngi 2 tarik wa ki sngi 3 tarik nang wa ki nonglai nongwan ki wan peit ki ïa leit ki thut. Hei to wa kini wan peit ki peit klam. Ïa lti wa lyngba i kreh lang i wan wan i kam le e kat e de u ye ki pyndep. Dei te wa ki bru suk ki wa ka Behdieñkhlam u ïoh ka i nam i burom kam wa phuh ka ha ka rukom pyndep niam. Ite da di jen ne liang ka traffic. To mani wa ka sdang da bun bnai ka tu bnai March ka tu pon so sngi le yaw. Te sñiaw ri wa ka jingpynkhreh ïa ka Behdieñkhlam ha ki so sngi le yaw bun ki jingktah ïa ka lai ka wan kam wa ong parloi. Te ka te le ki ne liang ka Pei Seiñ Raij te ne ka sngi te wan ïa chem ïa u SP wa Superintendent Police ïa ka West Jaintia District. Hei wa pyrkhat kamon wa pynsuk ïa ka lai ka wan yong ka ki kari ki luti ki syngkien. Nang wa ki nongwan peit ki. Ni wan sukhi ka Behdieñkhlam ïa man ki suk. Ne liang ka Pei Seiñ Raij da buh ko wa ki thaw mut kam ka Chilliang Raij Community Hall haitai hei wa VVIP wa ïa nyitu. Ne te ka Seiñ Raij parking lot kate hei te biat ka Blai hei tu da na chnai hei tu da daw yan daw man ka thaw ko sngewsih ïa ki tourist ki wan peit ki dem te ka madan peit pele dem te ka kate ka school Seiñ Raij compound Seiñ Raij dem te ki parking lot ïa i dom cha yaw kam ju le wa dangerous le ïa pyndonkam ka ta wa ïoh ïa ki ri u sngewsih. Te kam wa da tip bi naduh 30 tarik haduh ka 3 tarik man ka por ko man ko bun ba ha ki kam niam naduh pyndep. Kam te ha ka 30 tarik daw ki khon raij daw ithuh khnong Blai ki. Dem te wan ha ka 1 tarik ki kmai raij daw ithuh Behdieñkhlam ki. Ne te poi ka 2 tarik to bun ki bynta ki kam niam to ha Ïawmusiang. Dem te poi ka 3 tarik ko pyndep ïa ki chot hyndai wa kani ka pyndep ïa ka niam Behdieñkhlam ka Seiñ Raij. Kam te i leh ka ïa mi wa kani ka jinglai jingwan yong ki kari ha kani ka por ïa u leh ki kam u streamline wa khnang u leh ki thut. Kam te da pyrkhat ïa wa to wa chapoh chnong ka ïa mi da to em ka one way be. Mem ka i leh ka ïa mi wa one way hei wa ki kyrpad wa hei ju por wa ki khon yong ka chnong, ki em chajan chnong kani, khamtam ki khon niam kri ni, wa u ïeit ki, wa u rah ki kri yong ki, wa u leh peit rot ki, ne bha ka tu u leh peit rot to wa pynkhynñia ka rah bha ïa ka chnong ka thaw i. Te ka u ïa mi la to ïa u kyrpad ki lyngba kani ka khubor ïa waroh ki khon niam kri, ki wa sah chapoh chnong, kam ju chabar chnong, kam ju la ki nongchong chnong ki tu wan. Ïa ïa snoh kti lang i wa ha ki sngi wa u leh peit ki ïa ka Behdieñkhlam i ka lo ïa mi ïa pynduna ki rah ka ri ha ki thaw ïa ki bai ki jet. Snem shu ki snem nang puk nang krai ko nang bnai rong i that ko. Te ni jingman yong ka Behdieñkhlam to da ka jingkreh dong i yong i don hi hynrei em ki wa kyrchan i naduh ka NEC la ka kani ka Tourism Department, ka Art and Culture Department, wa kamjooh leh wa ka District Administration, wa ki branch ki yong ka, ka pher ka pher toh ki kreh lang. Te nga ha ini i por i khublei ïa ki in advance ne ba wa ki jingïarap, jingïakyrchan yong ki. Te kamjooh leh khut biang ka sa shisien ïa ka jingïakreh lang yong ki nongshong shnong yong ka Jowai baroh, neibynta u ïoh wanrah ïa i nam i rong la ki bru hi ong ki wa ki nongwan peit ki la yong man ki wa hun wa suk hai pan ki wan yong ki u ïa ki wit wa thut ha ka wan wan ka jingthoh bia hadien wa da wan ki wan peit ki ka Behdieñkhlam. Kam wa da kular hi trei krot hi wa wan peit wan ïoh i, wan i, to wan i khuid, to wan i sumba, to ïoh i ki jingkyrkhu. Te heini por kumtu ïa baroh ki em mynta lang ha Behdieñkhlam man ki wa husiar, wa peit, wa em wan wan i ba thut i ba wit mynta. Ai ba pynphuh pynphuh ïa Behdieñkhlam. Te heini em yong mynta yong Pa Daloi, i wa Pa Daloi, Assistant Secretary yong i. Kamjooh khamtam ïa phi ki wan na ka press, dap da sñiaw wa da ïa wan lang kine ki sngi ha ka ïoh pynleit ïa kane ka khubor sha ki khon yong ka shnong ka thaw, kamjooh la yong ka state yong i waroh. Wa kam la tip i wa kine ki soo sngi leh ïaw toh ki sngi kiwa kyrpang kiwa kyntang, kiwa u Kynrad kwah u ïoh da i da ka chad, ka chad niam. Kamte kyrpad i na liang ka Bei Seiñ Raij wa kamwa da na liang ka Bei Seiñ Raij naduh hei phylla yong Pa Daloi da pynkhuid i shnong ka thaw ka yong i naduh u Mukhai haduh u Murlong haduh u Musniang haduh u Mutong. Te kine ki soo dwar soo luti kamjooh ïa ki thaw niam, ki thaw pynshong ïa i ïa kawei pynbon, ki thaw pynshong ïa i ïa ki khnong blai, ki kdiengkhlam yong ki dong ki chnat waroh da dep i pynkhuid pynsngiar. Te ïoh luti ïa kam ka chnong kawa mia yong i ki para nongshong chnong sñiawbha ïa soh kti lang ha ka u pynman ïa kane ka niam yong i kawa khuh u phieng. Dei wa ïaleh i u ïaid u pynnoh ïa ki jhep kiwa em, kiwa da dep pynkhuid iwa sñiawbha sngewdong khnang wa neibhah kam da tip phi ymtoh duh i hapoh Jowai donhi wa u em ha kane ka niam. Hynrei da wan ki bru na bar da u peit ki ymtoh duh kat ïa ka niam Behdieñkhlam, da u peit ki leh ïa ka chnong Jowai ko kam mon ka chnong Jowai. Te i kam ki nongshong chnong toh sñiaw sarong i. Te kamjooh leh dei wa pynkhuid pynsngiar ïa ka chnong ka thaw ki yong i ha man pa kawi pa kawi ka dorbar chnong naduh neitai na Lad College haduh wa poi haduh Suki Musniang. Kamjooh leh ki dorbar chnong ki em ha Jowai waroh kyrpad ïa ki toh sñiawbha ïa leh khuid leh sñiar ïa ka chnong ka mia yong i khnang wa kiwa wan leh ïoh pynmo ki wa pia ka chnong Jowai pia man ka chnong ko pok ko wa khuid ko wa sñiar dei wa ïoh ki ïoh ha wa lai wa wan ki hapoh ka chnong yong i neibhah ym lai ki duh kat ha i nar hynrei Blai daw em ki kwah u ki peit ka mon ka chnong Jowai. Te ton ïa khreh lang i khnang wa ïoh nang phuh nang phieng ka Behdieñkhlam ka kamjooh leh bha ïoh neh ïoh sah i burom yong ka chnong Jowai yong i kam ki nongshong chnong. Te ka jingkyrpad na liang yong ka Bei Seiñ Raij ïa ki nongshong chnong hapoh Jowai ton leh i pynkhuid. Lyngba ki dak ki chin ki jingleh niam kiwa da dep em shibun ki jingmyntoi ki ïa ka jingim yong i kam ki bru wa shaniah ïa ka bor yong ki blai. Katwa tam katwa poi ki soo sngi leh ïaw ïa ka niam ko kru da pyndep ïa ka jingkñia aina ko pynkyntang ïa ka ina wa ko um yong ka man ko ko em ka bor blai wa waroh wan char ïoh ki ka jingkyrkhu waroh ki wan sakhi wan ïoh pjat ïoh ki ïa ka jingim wa i mut dem i ïoh chait ïoh kiah ki ïoh eh ïoh khan ki ïoh ïoh ki roi pa roi ki khi khan ki jait ki ja kam ki ïoh roi ki stad i tin. E khublei Behdieñkhlam su kmen ïa waroh wa chat e ngoi ïoh Blai ïoh ti waroh ki pa ki phlang. Kam wan ki da mynsiem ko kmen ïa poi ka jingim ka jingkmen ïa teng ïa ka jingim ïa ki khlem ïa. Khublei chibun.